Hello, welcome back my YouTube channel. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi kumno ban ïa text samla ha ka ktien Hindi lane English. Peit ïa kane ka video kan ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe ïa kane ka channel. Come with me. Hindi, mere saath aao. Khasi, ale bad nga. Here I am. Hindi, main yahan hoon. Khasi, nga don hangne. Do you still remember me? Hindi, क्या अभी मुझे याद है? Khasi, phi dang kynmaw ïa nga? I can forget you. Hindi, मैं तुम्हें नहीं भूल सकता। Khasi, ngam lah ban klet ïa phi. Don't leave me alone. Hindi, मुझे अकेला मत छोड़ो। Khasi, wat ïeh ïa nga marwei. Come close to me. Hindi, मेरे करीब आओ। Khasi, wan hajan jong nga. What happened to you? Hindi, आपको क्या हुआ? Khasi, jia aïu ïa phi? What is the reason? Hindi, कारण क्या है? Khasi, kaei ka daw? Don't forget me. Hindi, मुझे मत भूलना। Khasi, wat klet ïa nga. Without you, I'm nothing. Hindi, तुम्हारे बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। Khasi, ngam long ei ei khlem ma phi. True love. Hindi, ij wala love. Khasi, ka jingïeit ba shisha. Dance with me. Hindi, मेरे साथ नाचो। Khasi, shad bad nga. With whom? Hindi, sat jo. Khasi, bad no? Time goes by. Hindi, समय बीतता है। Khasi, ka por ka la ïaid. My aim in life. Hindi, जीवन में मेरा लक्ष्य। Khasi, ka thong jong nga. Don't lose hope. Hindi, उम्मीद मत छोड़ो। Khasi, wat duh jingkyrmen. Believe in yourself. Hindi, अपने आप पर यकीन रखो। Khasi, ngeit ha lade. I'm waiting for you. Hindi, मैं आपकी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। Khasi, nga dang ap ïa phi. Where are you? Hindi, तुम कहाँ हो? Khasi, shano phi don? I'm coming. Hindi, मैं आ रहा हूँ। Khasi, nga la wan. Don't hesitate. Hindi, संकोच न करें। Khasi, Wat artatien. I'm glad you are in my life. Hindi, मुझे खुशी है कि आप मेरे जीवन में हैं। Khasi, nga kmen ba phi don ha ka jingim jong nga. Thank you so much. Don't forget, like, share and subscribe. See you in the next video. Bye.